Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasyapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kan lempong ilakai football, hapadang kikan hon jong kirang ilakai ki padang hapo ka khat pras nem karta. Ya ka belatem kom ka under 18 Shillong Premier League 2019. Ka bala pelong da ka Shillong Sports Association. Kelas dang nadu ka khatlai tarik mentab na jemang arajar kat khandai Hamadan Polo. Ha ka jila kai ka balayo bansaki, ha ka sing ka babon kata ha ka khat sau tereng ka je khon kalong hapadang ka kanhon Laban Sports Club. Ka bala penram no ya ka kanhon Smith Sports Club da Argol Lakaway. Na kabenta ka kanhon jong ka Laban Sports Club, yaki gol layo bantam da Solomon Shulai. Ha ka kelas tab dang ha ka minute ka bahan rio. Kat ba ya ka gol ka ba arpat layo bantam da Aiban Kongsen. Ha ka minute ka ba nrepupra jong ka kalamian. Na kabenta ka kanhon Smith Sports Club pat ya ka shigol layo bantam da urang ilakai San Borlang Warlarpi. Ha ka minute ka ba nyo pusaw jong ka kalamian. Kalau